Ke jingkylla ke bamut ke shisha kam dairu bapiyo ye ke jingkyrkhu. Masih mengenai ketian man keren kam serius ni apa. Ke jingkylla ke bamut ke shisha kam wan namar bapiyo man ye ke kaba ke G.G.C.M jofi. Ngayo ye ke pure gospel. They know Petrus but no Apostle Paul. Bagi layalam ye ke brio baro dagi hajar ki kala ka bamut baro na pedeng jongki ki Shem yo try ubala yap ubala mipa ang sesen amen hagini ki singi dan shibon pa ki Shem yo brio bergilay long kristan lani ki Shem yo brio bergilay long kristan what let beneng na ki Shem yo samla ka long kristan na ki Shem yo samla ka long kristan pinum let beneng na ki samla daw samla magaling online service na keren Pinum yo cing pedem na marba pilay rong balang hang no Pinum yo cing pedem ro lara pisan right na pipen nga maga o kaban ningong dam pin yo ya ka jingkylla ka shisha kadai mapidan ka encounter ka shisha baru Jesus Christ baula yap baula mipat bat pisham ya ka jing iet ka jau play ka dot note ka jau fi bat ba ka dapat kelador ya fi hallelujah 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 balai ka kran ne ka ka jing shira pidap ngani thui pi ngatip chimo ne ka jing ya lap men shua ngale jing sang na do kadang kena ngayos ngau iki jingkran jang brio jo play wa na kapo kadang kena samla ngang kakakta yang akan dia kensai ande day ado isngi kabang ngayos ngau yo try buang lam don ba ye jame ngamar wa kadang in ande ka wai ka bakta yang akan dei bangayo iki arteli ki kti ki ba pat pedang ngum to kila pralo gini ki kti bro arteli bat ngayos ngau yo sur ka bang ngadang kene lagi kti me bat ngadang pediang ngatip bau dei try bat ngayo ye do kan no busha bat dei kata ka ba break ye ka dot no jonga haga ta ka por bat nganun banong dei kata ro ka bang sham ye ka jingpedem hallelujah hallelujah bat ngayo i ki brio hagini gisngi nganong biang sesin pidang kam ada penting kenapa pi sham kum no yo try ang amen ni ka takdir kan mau ngim kwa ba pin shakri yo play ba pi shi shong shit paralok walay shakri yo play ba piang hang tu te piang ngia pun ma shi paralok ngia tan ngia lin se ai ngo yo play kita ndai kin mau ka ta kam dai ka ban kong fi ka ban kong ka dai shi met pi sham na em yo try thì mà nè em cái chính học cái chính mỹ pat vì là xem nè em cái chính phân cái lai cái chính em trong vì là phim pat xem cái này cái là mình được cái gì cái này cái